Nga mut ban ong ba kawei mynnin namar ba nga ïohthiah mynnin janmiet. Pun na ki paralok jong nga, ki para shnong ei mynnin ki la ïa call, nga la peit ka miss call ka la don kumba 100 tylli ei ki miss call. Tang ba namar ba nga ïohthiah em, nga khlem ïoh ban pick ïa ki te. Ym ïa panic than, nga tharai kan ym lei lei. Baroh don bok phin ïa don barabor ha ka ba bit ba biang, ka met ba koit ba khiah. Tharai nga kyrmen ba kane ka thma kan ym lei lei, kan ym ktah ïa ka ri Khasi jong ngi shuh, ka Bangladesh ruh ka dei ka ri kaba rit. Te tang shi pyllait ka ri India jong ngi, tang katto katne tylli ki missile la bthei lut, te wat nym ïa khuslai than. Kan ym jia ei ei re, kyrmen ïa kaba bha. Te kyrmen kiei kiei baroh kin long kiba shngaiñ. Kane college ba leit sha ma nga te namar ba ki ïa bun ki Kashmiri. Kashmiri ki nong Kashmir shatei te la khang naduh shuwa kitu ki sngi ba mynta ar lai sngi ruh hynrei la khang. I ba utu education minister shane ruh la pynbna ban dang khang shuh shuh. Hynrei bun na ki khynnah jong ngi ki la shim kabu ma por ba ïa text ïa itu ki la ïa ong pynheh shuh shuh itu shati namar ba not safe, not safe. Hynrei jingshisha tang sha kitei ki thaiñ khappud hi ba kam long ban safe mynta. Lei lei tang ba ma ki ruh tharai sngew sheptieng.